kubor nakaslem jong unongsan hima. Kejingja satu pisang ki breo lingba ki lat lani ki rensan social media kalau ka weni ki dawba kabakum ki breo ki hapan mat bad ya tingko naga por sakopor bad ya kini lale de ki breo ki bala pentebit ila di kumno bantu bad ban thok ban syukur bad ru ban penbit ya ki breo khamtam ki bala kham he karta Kebakum gani ke jingjiaru kelawan jia ka wei kalong kemi ka banapok ke jelami khalia ya ka bala tip kerteng kum ke kong purity power ha ka ba kani kalong kemi kala satu ka pisa ka ba hadu lai lak lai hajar tingka tang leng ba ka wei ka link ka ba wan poi hapo ka phone jong ka link ba ka whatsapp habayo abanya keren bat unong lum kubor jong dong san hima na khaliang ka kong purity kala ya tho bagani ke jingjia kala jia ka arpo hundre tarik unai wing arajar arpo saw ha ka bakala yo ya ka we ka message na we temen basan uba ka kong purity kala itho ithau but kham hashwa jong kani kala yo shwa ya ka message na we pastor uba ka kong purity kam da itho ithau but ya kren ba kat kum ka jingya tho la ong ba uniu pastor udai na po kanong ba shlong hi but dei ha ka por min mit kala pet ya ka message but ha ka jingya kren ka jubab ka bakala yo ka david ya ka ktien pareng wala kala persang man reply de kaktin khasiru bana ka jingya text kala don ka jing persang man pan pisa do ni pastor daga bakenno bakala don ka jing thot hagaru kam pha pisa hadin ba yi ki message na kalyang ka kong purity kala pen i hagi bahayeng hasem ha ka ba makiru kile atho bakani ka de ka kam jong ki rew thok re shukor lani ki scammers but naga jing bakala ban yon ye ka we ka link ka badan hajrong do naga jing bon palat jong ki message ka phone jong ka kong purity kala shu jabet bat ka lip shisendan le ya tho kani ka long kemi nalor kani ka kong purity kala ya tho ru baki parlok jong karu ki baka itho itha bat ya dei kam ki le tho baki la yo ya ka message ka ba pan pisa naga phone number jong ka kong purity bat kani kala pen artatin yakiru kumjo Tiban yo sngo bat tip kham bha shu halor ka jingjia to mentangin ngap ye ka jingya kren jong nong lum kubor unong san hima bat ka kong purity power Halo. Halo. Rokong. Oi. Apa ni kan bat pin nomor bang jadi tip mempisah top pisah ni sa hak account of pin ni ka desi sangtan ni kumno ni. Kade komni nadu ka ar kondru tering benai bakat wei ar hajar ar pesau kata kade last week ma Oi. ki na yo message na iwei na ki itemen basan itemen basan dei banga itu ba tin nong kong pade ngayo ya ka wei ka message na iwei pastor ti itai pastor dei bangam dak ham ju ya keren re henrei lai tang chisin arsin e ki kam ti ngayo message na i hai ong yang tengah ruang ong bai kublai pastor to ti kom tahi i ong I need your help ti nga klem reply su pade ya kata ka message nga leave no pade kam tunga i swa Bana itu postor ni kitin. nang ni hi na silong Oi. ti nang tu pade menit ngayo message pade kum tu hadin prabaji ngayo message na iwi timen basan ita pade timen basan dei baju ya keren kam ha bangila ju ya melian bahaban ya keren kabaya dei bat ka in spiritual kan halo Oi, ngas ngah oi. to ha kabaya dei bat ka kam ying kap sem ginu gi kam ro kabaya dei kam balang ro to di ngayo message na iru kum ju hi hai kum ta nga onga kum na kum ta ka ju ka message kawan kum ni to andala adep kum ta la kali ko WhatsApp kan? WhatsApp kan? WhatsApp andala kali ko kali khia kum ta ro em kali be da ka english kan Oi. di nga reply da ka khasi ndala reply da ka khasi pede kum tu dia hadin pede ngala pek no you tau phone number jong i pastor tingala reply you tau phone number jong pastor ro wang pastor so sorry mo banga klem yo ban reply message jong pi menen dengan reply no i pi menta ti wa sui ai banga be okya kam ti fimut ban ong ayu yang nga ti kum ta hingar tho da ka khasi ti yo pede da ka message ko reply da ka english pede de I need a help from you tong ong about what I need some kumni ong ba I need 50,000 from you can you help me i ong kumno de hang tu hana ba kata ka transaction ka don ka technical problem na ka apps ka jong iba imla ban transfer cha i parlok ha kata ka dei na i pastor
Hadin tu PDM ngala open biang saka message na kajong I ta itemen basan. Hang taru the same message. Hoi. Angan puli pi. To kajak mo to nang ta PDM kata ka message ka bangay yo kalong kumni. Kalong kumni. I'm trying to send some money to friend but it's not true. Kumnom ni? But it's not working. I think I'm having issue with my details. I don't know if you can help me. Send to the person details 50,000 rupees. I will definitely refund it back first thing tomorrow morning. Ti hadin tu PDM ngapen I haying. Ndang la pen I haying ki ong kani day ba le kini ki scammers ki ong kumta. Ti nga leave no nga I no kata ka message kumta ngam reply syu. Ti nambar balay ba ondala one notification ha ka message kasya iwan ne ha khamat do kumto. Ti kawan brup sibon ha. Ti kumnyo kum click ha ka link ka bawan nung kong jong ka message. Masin kunyot hang sa ka link. Switch off the phone junga. Kasu ja abek ka phone junga. Suja abek dan shu mla shu banle. Ti ngala kulmar ndala longkum ta ti mo. Tindala kulmar tingala complain kanya kani. Tindala complain kani pada they hadu hadin ka arpusaw kanta kamut ba they arpusaw kantaro hadin arsngi katmelong biang ka phone nga. Ti anda kala long ka phone junga kumta pa den dei ki briu la ya phone yang ki ong kong pirti ka phone jung pi kala dawa pisa nangi. Kung day viru I ong kumta nang tapa day iwe I baterai jong kapres ng baklanga I day I baterai hapo mo por itaru I ong kumta. And then plus nang tapa day nga try ban WhatsApp ban le biang yakini ki apps jong ka WhatsApp Instagram long ra ka Facebook kalong. Di hadin tu pade imat kila ya tip kiwe te phone yang ada iwe irang ba na maulay. Iba na Jamir. I ong yang le no da ka WhatsApp Messenger le no da ka WhatsApp business ngala le da ka WhatsApp business to sa sipang pa de kala long la yo network ka phone junga kala long ti kala long hakini si singar singi te menin ba de ndriu tarik menin kala ja biang ka ja biang men step kalong nang tu pa de ka ja biang ti hadin tu pa de nga habang ala pa ka complain imat kini ki basim ka complain junga ki klem le ai de menin step ngala pa biang ka complain ngala le biang ngala pa complain biang ngapet bakam long su WhatsApp junga bat ka moniru kala flash Hai pi complain. Ka complain hang ni po police station lum ding diri dia nang tap de ka moni ka pisana po ka account junga ru la flash di din gum ntar kat no ka jing songkhia ka men siu kat no ka jing khia apa den kum ka nei ka de dia terkalo hi ka pisaru kam dei su tang ka bakatian Lailak no fiong. atu lailak ti lailak ro ka dei ka bangamut ban pendon kam na ka menta kijing don kam ki bebon rei kata ka ba ka bangadang temu ya ka ban siu ya ka fish jong ka jing puli ikun rei kan ni ka flash no but unda kala flash kum ta de ngadamut ban payment ru yin na ka bentaki bayar trei lang bat nga di ka tulop ka jong ki ka bangan yo ban siu ka taru myo shu din hadin nang tapan tinggal apa kan ni ka complain tik ngaker pat ba lada piyo message gini ki baila ban yo sngo leng ba jong kan ni ka khobor sngo ba ban ya delete lani sngo ba ban nom ya reply na WhatsApp namba junga lani phila ban block no you WhatsApp namba junga 9077165743 tihen ring ala lek pade saka office nga ong bakin deactivate no you new number bali ladang ibu biang yaw new ju nambang tip kini ki basim advantage yang ikum ni akan udur ki gile da kumni da kabaki pha ya kata kaling mar su knyot ya kata kaling su lip ka phone badru andala long pat ka phone ki apps baru khoi kim long su ka Google Pay ka junga ru kam long tinang tu de hagini kisngi ka long biang kan utrik arterik yimat kala long biang tangba kalong tang sipangai kum tu ka ja no tinang ta de kabanga ngosi kalong balay ba gini ki bale kum ni ngayo i babon ki basya
Nadu kita mendesan kinong ilam balang ki jongi rukum ni haduk kiwei ki badon ki banga itu itaw lani ki pramarjan shani ru ki don bat ru kini ki balik yakum kini ki kam ngakerpat ya ki lada pidai ki bayok sngo ki basngo thu da kaktian kasi lani pidai manu menuru sngo bahaban ya sange no wat nom shim da kan ni kalat kalenti ublei wa ai tingi kakti kerjat bangin ya tre balai ba pin syele da kan ni kalenti da kan ni karukom ken longkum ba ma pi nyokor shu ya kajing imbriu ya kajing imparabriu ka jongi da ka ba pile da kan ni kakam ki henry pade am kat kum kajing song thu jonga ba kan ni ka bank kam don hang ni hapo Meghalaya kan ni ka kotak Mahendra Bank bak flash ka account ka jonga am kamdon kan ni ka bank imat kamdon ra hapo Meghalaya kat kum ka jing pau hang ni ka long ba kat kum ka mini statement ba kan ka statement ba kan ni ka account kan ni ka pisa ka ba flash am ka flash kan ni ka account ka don hapo Jharkhand ti ngadon kata ka jik sunguk ya halade ba ngam kwa ba kan ni kan ngap ya kiwei rukum jo ka ko bajia hanga ai bakan long ka awareness ki babun te ki sha flash kum ne ki babun ki sha thok ndrei mangale le kim pan re uta ukut mnan ba phone nga banong ai uta ukut lani ai uta OTP da ka link te ki pha da ka link te kata ka link ba ki pha do bakat ni pate ka jia ka long Sosnai pikong. ti ku blai shibun ba ngaka jis kan balang ba jung kan ka lat patai ku bor jung pi bagi wei ru kila ban ya husiar Kani to kapan ba ko shibun kabasan ni menno ka tanfar tak pisah jung pi sa wei. ar punyo tereng haka ar punyo tereng Dono bomba. November ha em baka flash haka ar punyo tereng long baka ta kan ka transaction ka baka ya ka di ar punyo tereng tang ba message ngadang yo menin namar ngaklem lej update poi perkat sunu emi kata Hoi. Tak ada mo. Mm. Itu menen hadin atayo Mbak atayo gitu ya kan ka pisah ba tanfar. Aku menurut yang ba Arfidrik na bombar mo ka tanfar piong. Itu menen kan kamot. Kan tip menen kan bakal tanfar pisah. Umta kan? Atayo kan long hadin atayo. Tang ba kalong kum ni ken ka bawan biang pa de menin em ka don ka we ka bil ka badang poi biang menin sa ka account Hoi. te ka taru ken ki yo biang kalong duai kalong arsin ken Arsen. Buat arpunnya ro ki tanfar punya ru ka don kan diet lai hajar oleh hajar. Menen lai lak lailak senang lailak lai hajar kan? Lailak lai hajar anis benar sosnai. Tapi mentah pil IFR ka kin siap buat habuden. ngam suto Lo mentah pil ada IFR pi haban buden kan gini gitu jadi mana-mana. kata kan ngate ngong baik la da dei manu ru ngim kwa ban penjenjar ya pi ma ngim kwa ban penjenjar tan Henry kam dei ka rukom ka ba ma pi pin ye le kom ni la da dei ma pi ki ba sung thu khasi la ne pi bum sung thu khasi ne nga trai si wei ki ba le kom ni don baik manu ba dei master plan jong kan ni am Henry kom no tikin itu yang ni na Jharkhand ngam itu brio Hai. di pen ibat don ni em baki dei ling bat nasyane sapo ka jela ka jongi te manu kin ki briu ki badon kum kan ni ka jingmut ka jing perkhat ki ba haduk kat ni ki penjenjar so sat yangi ki bakim don syu kata ka mensim sengulam Kile kerteng jong pastor mo ya kan? nongkong arngot ki nambar uwei deina I pastor ti ong pi nga ong atongan sa skole I balai kum ni mo ba I pa message long kum ta ti ngabu teng ya ta ka call jong I ha men miet pade ngayo biang na iwei temen pasanting tu nga kendit kan nga kendit sungtho ya kata ba I pastor yo dei kum jo ti nga screenshot ya ka message ka jong I temen basan nga pa sa iwei nei pra banget ba dei na ka jo balang bat I Hai. di ong yang pi klempek status jong em yong plek kanir nembar jong itiman pesan kala sahak ong ngam poi perkat ngam tim di ha ka por ka bangadang perkat bangan blok no uni nembar jong itiman pesan ngayo ita kaling kum knyot ya kata kaling em nemar ban blok itu nembar ru don kam bangan open hi em itu ka WhatsApp jong bangan blok
bah WhatsApp di marsin open ya kata ka WhatsApp ka jong i teman pesan kata ka link ka penja no yu tahu ya ka phone ka jong jelang baik klem yo ai esyo Udah nomor pun jong postor di Langdon mentah. ngadon tang banga phone ya IM kalong kala switch off. Di tang kata hit rai kong. Oh, Di patai. Terus bun kong pitu pawa. ko belai tak